Kada warsinang mukompat kelapan krea artili ki jaga sa akarpang ni ki quarantine center nakabanta ki samla puli bat kumju kitu ki betri sabar kajala kanang bikinyo bansa ondakilan pha salasnong kani kadi sien ka baning kong ba ki dobasnong kin mi chekmat ban pliang ki quarantine center ha East Central Hills halok te ki jimpur krea la yo ru ban yekren bat wahe snong nong hikai bat kwi kiwei kita bangkre ya kani gajing na punta quarantine jong ki to ki kun jong snong ki bala sa sabar state tungi kung gusinong nila pangkrep pe na therapy la yoi ila istom lu kata na banta banin karantin banta itu ikon jong gusinong jangi tanaliang jangi gusinong ni istom na do basdang uni uknyang jimpang hak pertai boro we ngi naliang gusinong Nia Trevor Mepansen baralang nadu ki BDP nadu ki ekstim membar bat yakni tim jomi nila ya trestom ban penduk pendam na punta uniuknian mubangi kot COVID-19 kena kata kadau ne kesengi ngila pengkrek na punta kene gejing ladon gitu bawan pengin pensa karantanya ki kumbaga sarkar kalau peta ini aduh kat saus ni. Karena yang jemi kumusnong tang kata ingin don. Tambah kawe ngakwa ban penpau hakamat jengpi kumusnong di borok kawe. Kawe ngakwa penpau tambah ni siusi kumkinong ilam jeng kusnong ladangi berkat da benta ke sarkar jengi ke government ke jing tres tom jengi kalong leno ladangi yapai sekretari jeng Tristom. Nado udisi jongi bat ki polis departemen kila kerpat ingi kumusnong kamtam ingi kerang basnong kila kerpat ingi bini trelang. Oh nyulak bala negata ngi trelang. Tala ladang ipet tak jing long pemerintah dalian government tambah kam kensat nyiu ingi kila ki yurot yang kan kamtam jaga isentia jongi rai pila yo sneu pila yo ihi kitrok bakit deuyong nang tena asam pila pelat ban salam yo deuyong jenis tan jongi si isentia aga jingisa isentia jongi kalong ke badang safe bakam ngidang lam crimson tambah nang tela da boy tumar ubana asam tambah kiti ki beriu ki badan sto kila long redson lane ki red skina ladangi pai serta ngim seu kwa lane ngim seu ngim tre suban ya tre lang barka sarkar wala kataru ngi naliang krisnong wala kataru ngin hab ya persami bani tre lang Kenang bagi kunjungi kumpisnong in light ng niyo ng simpa. Kating junga kadi ke iman lang nakhat. Ngasyo ngasa ng nehis ng empat kunju ngalong kungka membat jong kani tim COVID-19 kabagi khot ka virus. Tingayi hang ni na kabantaka tim jongi kunki dekhot jong kani ka COVID-19 hapo snong jongi ngikum ki dekhot ni le sistem hi banile ban penyat ban batai kum ka awareness program le ila den pelong cisen na arsen na kabanta kani ba jingpoi jong ni ukna jipang hapding kini ki jing batai jongi baro ka snong kala ko ngi langba ki kam ki bagi pen ki ko ngobet ngile penyat lu na dong sedong na du ka ba banlit jong banlit sejan ngi dipenyai da kita ki social distance ni pendon kamha ya kata ka social distance nang ka pade ngi sa airu ya ka jingtip hamala ki khidmat hamala ki por kat bang yo ya kata ka organ na disi ngi le ya kata baro de ngi teli bah hakino kino ki benda ngi de baro ngi ki jingmut lang ba ban ngi teli ru orang ba snow udah yalam bahai ni bang ngi jeng scam ban le kna ngi lai na ka ni ka jingko jingkia ba kena ngin yo ya ka jingko jingkia na mari tips kam ba uni nyang jingpang ba wan ha kani ka por upandam ingi da ka jing lengo ba da ka jing sniusi na mar shibun ki mesin kila klat no nasla jong ni perte kum ki membar tim jong kani ka COVID-19 ni ka par ba ka sarkar kan simkia
kum bakala bu ya ki kendon nadu basdang bakade ban simkia bah ya ki no gi benda ki bade ban penyat bah kantam ya ki niki jing sepyang jong jing pang ho sisang ki kum ki tim mentang empat yo cingirap ru na kanega sarkar kum ki jing yada na ka benda ka met jongi habangi let duty ngiyo ibe ki BDP ru kum ju kim pada yo jingirap na ka sarkar ngi kum ki tim jongkar ru pada yo yarap ti kumta ngi kerpat ya ka sarkar hamal la kisnong omtang ya kasnong jongi kat kisnong ki bayale sitom na benda ka ne ki deban ya ai men semlem ya kata ka jingirap kanang bangin la ban kiu sikmat ha kata ka jingile ya kinu ki kam omtang ya kene ka jingpang ro lada don kano ka jing ka ban wan sikmat nang ne ngimtip kum ki bru ha ka jing im jongi yo le se sikmat kan wan ka jing jia ka kumno de langba ka jing le sitom jong ka sarkar ban le ya ka ki kendon kat kum ki an balebu jong ka sarkar de ngi de ban sim kia ba